Batai kulmar khlem ka nongrim, khlem ka don kano kano ka jingtip, ka mut ki shu leh, ki shu batai khlem akor. Ka mut ki dei ki kum ka sorkar Meghalaya bad kumjuh bad ki pulit hi ki dei ban leh katkum ka aiñ, katkum ka kyndon. Ki dei ban siew ruh ïa uta u bai mynrai khmat mo ïa ki. Ka pynkhlem rai bad ka pynshitom ruh ïa ki kynthih kyndem, kim ïoh shuh bad ka thad khlem rai khlem akor ruh. Bad kim dei kan ba kin shah, ba kin shu kut noh tang katne, ki dei ban ïaid beit. Nangne shakhmat ki dei ban lap beit ïa ka jingshisha kaba tynrai beit kumba ngi la shah joi ïohsngew hi barabor ka khubor mo na mobile ngi don, ngi ïaid lyngba na ka mobile. Ngi ïoh ruh ki jingtip kiei kiei. Ka mut ba ki dei ban leh ruh katkum kata ka aiñ, kin pynshitom ruh, ki dei ban wan ruh ha khmat hi, ha Sohra hi ki dei ban wan. Ha khmat ki pulit ruh ba ki dei ban da wan nguh, ki da wan dem, ki da wan pan map ruh. Bad ki dei ban siew ruh kata ka bai mynrai khmat, ki shitom jong ki pulit ruh. Ka result te ngi ïoh kaba ngi sngewsih jur kan ba u Raja ba u wan khlad noh ha kane ka thaiñ Sohra, ka mut ka bapli u wan ba un wan dakai ri mo, un wan leh kata ka honeymoon. Ba bapli um poi pyrkhat phusie ba u wan shane kumba u wan ïap. Hynrei kum ka Sonam pat de kaba shim noh ïa ka jingim jong u, ka dei ban siew ka bai mynrai khmat la kaei ka daw. Kaba ka khlem shem ïano ïano, khlem ïoh jingbit nano nano ruh, ka shu pynïap kat ïa ka, ka shim ruh kat ïa ka jingim jong u briew. Hynrei para mynsiem u Dkhar lane u Khasi, ngi hap ban ïa sngewrit, ngi hap ban sngewsynei. Na ka pat para niam para jait para kynja ka shim ïa ka jingim. Ka mut ngim sngewtynnat kan da leh ei ei ha thaiñ ri Khasi jong ngi ba kan wanrah kum kane ka, kum kine ki jait jingjia.